Iro itrai sesien pat ngai play pi baro ha kerteng ke badun portam ke jong jisu. Dak ni ke video ngakwa bangan betai ya pi ya ke jing mentoy ke jong udowai bipi ubangi ngipen mi. Te kiju ong barabor bandi dawai bipi dawai shini tak namar ba habdi baro shi jing em. Te hanre ke bas ngausi kalong ba habdi baro shi jing em bat kapen kia nakawe ka benta bat kapen sniu pat nakawe ka benta tigini pat kidawai ki bangi ngipen mi ne em kamot kalong ka ba dan jing kta ken kamot ada piyai di kalong kumba piyai thiet so kapen bahai ka kwat ka kia ya pi te kamot kam dan jing kta ai ru em te kamot ba kade kata ken ka pas ngau tenan te le se phim kwa ba phindi lenter pat te pila bandi no tengkat ruken lani hajaka phindi man ka sngi onda pila sngo tho pila kia di no tang arsien lani license yo namar ketu de phidi kamento ye phi namar long kumba phithet so long kumba phithet khaw long kumba phithet jur kamot ngi te na ka banta ban bha ka sne do ngi le kumno ngi bam so te kamot bangin kedang ka po ngi bam ja kamot kitu kidi ki batte te ki bom dan jing kta te kidi ki bom dan jing kta la ngi penlut pisa kamot om leleng hares ngausi ki dawai ki ba ngi hab bandi namar bangi shitom te hare da di shidi pat ka kta ka kwat ka khia kata ken ki dawai ki ba pensngausi ken ba kwa ban e no tang steng por te kini ki dawai jongi pat kat ba pinang di kamot kanang bah ken kanang mentoy namar ba kapen klan ya ka bormet kapen yat bet iki thit ki jaw kapen khoi ya ka kpo pen khoi ya ki pen khoi ya khlai bat kum ta ter te kamot ka mentoy ba ken te new dawai bp jongi ha ka jok por u yarap ya ka bp ha ka jok por u yarap ya ka gastric ru te uni u yarap ha kata ka benta te dadan mau ru uyarap hi uni udwai bipi uya dai lang hi te ubaya dai pat na ka benta uksang badan mau ha uksang ha kidney bat ka gastric ka don hi na ka wei pat hi ka dawai ka ba ngala tho bet kumut kum to da ngala tho gastric plus bp lane gastric plus dawai mau lane gastric plus kumta te kamut phila yu i hang tu ba ka yarap lang ka ya dai lang wana bang bangam dan kita kasing pang umlong bangan di ya kani henry kamut kaya rap lang tambak kini kim don jing kta ru em henry kipen bah pen ban kipen pengat e kamet ka phat ka jong phi te kamut ka bah ka ngara pipenan kami kini kita wai ki jongi te ngi pen mi kita wai mau ki badon hak lain ne hak sang ne te kita wai nyang so pen te ngi pen mi te ki don bonjat bha kita wai ki bangi ngi pen mi te namat pran phila ban yo na sora te na po jowai te na po nongston te shawai klam pat yora ban pha te la shai ka sngi ka dei sau tarik la dang bakla te ngan sara uni udawai bp khambun te shepo mat pran namar ba men hakini ki sngi yora tang khndian te u yarap bha hi te phila ban shu phone chwa ban phone nga onda phila yo itu kita wai ngan tai phi kum nu ba phin penan kami itu kita wai ki jongi tu number phone jongi pra arsan pra not art nyo sao pra arsan pra not art nyo sao te ngi ai kita wai beniat ru ba penja e jing smashin tur ba penja e jing tha ki beniat ke jing khi ka jing sei ki do beniat te dawai piles te ki dawai pangmat ki dawai jak tha ki dawai penja nyo le uhena ubaya dai bet na phang na kam ta jong no ru te la da phikwa ba u nyo jong phi on nam hap penan kam do powder pen senge jing hap ba ko pniang te ka sabon slek le ru ngi bo ka sabon sai khmat ru ka bes ngi bo ka night cream ru ngi bo bat ki sunscreen ru ngi bo te ki dawai jongi ki te ki ba amdan jikta ai ru em te na ka benta ka buram ko jong play yaro itrai